Ka Joint Action Committee jongki lightly ki seng bhalang na them ribhoy menta ka sngi ki la dawa na menteri ka sarkar badi pet ya katanat boarding u Abu Tahir Mondal ba ka sarkar jala ka riban weng no ek jing pile boarding ni kata ka load shedding namar ba ka ni ka khata bha na ka benta ki khna school bat bon sen ka pun sloru ya ki briu ban le ki kam bamman kum ka to ka thiem bat ki we ki kam sniu Habaya keren bikilat patai kubor hadin maladap banyak kendu yo menteri sarkar nakalyang uba bayatai lang lapang lapun sengau syau menteri sarkar halor kijing bagi pat ba jong kadong kathain ribhoi hi borok away kia kendu tang nakadaw kijing pilip boarding ke sarkar bat kila dawaru no menteri balada omla ban pendu no kini kijing pilip boarding kadai ban penduna no kapor ban pilip laj Kecil laj hadu ka arba je meski te kamdai shu kata lu chiding ka ba kin ai ka por andre lalong no bro arsa kenta kata kecil laj apo jong tem ribhoi kijing Tinggi dapat kerja sokya, kamtam habangi perkhat eki kena eki popule eki kimi eki kapa, eki ba penbiang eki kon eki ti lingba kaset katiu men setiap baru kathot bahai eki. Lese hapor bagi labu eki uja rice cooker mo eki penukam lagalai. Teng kalai kalip no kajala kawan. Teng hakapor bagi istri no eki janro eki namta eki kon eki lep no kalai kalong kerja thot amta kajuki. Atau kin penbiang eki kon eki le eki kam kijam lajong le kalong kerja thot kapakrau ka. Te kamtam pada hakabamen met ada kin ai ni lut cheding kabra dukhat we je reu. Te kamtam tu kopor le kaba kibreu le sekin abang bantia bandem ro te kumgini kibreu ki basim kaburo apreng joka jitu ka jingthem kaba dang hagini khinda sngi le iba lingba kani lut cheding kiba sim kabu wat bantu e gitar na kino ki ying ki sem na kino ki chaka ki jukiro ki kharkhana la ne kino ki chaka tre jong kibreu kalalong panban ke kaba ka wanra panban ya ka jing MSM ki nong tu lada kan lut cheding lada ki pasang no te nakaliang ku jingi ko bangilawan bani kendu ya une minister Abul Tahir Mandal debat nakaliang gajung lakular ba musim kya gini ke kam bat le ro ek burun kam debat nakaliang gajung license ro ngin ap ek kapor bat nginam sothai ro bat ke ek jingkwa gajung hoi teng aidau ba kadam kaduna ka teng haba lada kadap ka ro kalat kalong kumne lada kadap ka ro kalat kalong kumne tenre ngin kino eno lada ngin ong pade ba kita gino ilam ki bamsap ane ki corruption kalong bang kecing tak mat diong habang ini kena iwe de nakaliang kecing ngi gitu ya ka sarkar bat yo minister bat dipet ya ka electricity bat de ban simkhian nok maror ni ka kam bat khamtam hapo themri bhoi kecing ba lakumom no de ban lada umpala bandong ban wen ini lu cheding ru andre de ban penduna no ya ka lu cheding bat ba desu ba ka lai ru kan sulip kha bai krem don put krem don su kata karukom ban sulip kalai de lese kisu aidau ro pi teng lada ngin kumbang kisu ong menta lada kene kalai ka thot ane ka du kalai ka jingyo nong sa ka sarkar namar teng pelip ya kalai nang ne ki transfer pada sewai ki pha sewai ya kalai de kalong ka jingyo nong ki entre ki duk kisuk pada ki yam lada he tai boong ba yador kita ki hadi lane yador ki mesti yap klang de lada kita ka government ka jingi lane ka sarkar ka jingi lada ka sim kya ka de ka benta ka bolong da benta duk usuk orang li ujuki kaumur baki ni kim desu kita kini lam lane ki kimi ki kapa ki ban pe ka jet menteri lade ban maki ki nong tu ki nong tim ki nong lilam ro ka jet menteri ko jingi dene ka por kan ka message kan le ka sarkar MDA tu bat kan le ro sya minister bang lai keduk benta ba kira de ban step no ya kan ka kam na ka benta kan ka electricity ki jingi hapo jong ka temri phoi ka jingi ka ba ngilamat ya ka jing sya ban pen ka jing sya iben ka jing sya yurat ha ka po ka jet menteri ko jingi de nang ne syakmat banaduk benta kan ka janmet hi jong kene ka arpen tring ngiet ba nakaliang jong minister bade pe kene un sim khia kene ka kam bat ba nakaliang ka jing iruk nginom song thaj bat ngina yebu den hiruk nani sikmat ha kene galanti ba haduk bangin la yo ya kene ka lai ka bati kena hapo jong kene ka temri boi jungi pila ban batai le mingi hakasisngi pi olai kanu kanta hakasisngi ka lai nginang ban batai mar le se kumtu kum bangala batai pi mene ka lai kalip nyu beje men bat kami prabaje teng kami prabaje ru kalip no kam kalat kamuan debat nang ta pada kalat kalip yang khap beje hadu ndreu teng ta nah ndreu beje mesti pro teng kalat kalip hi kan me tu te thara ha kisngi banyu lai sau kentai thara kentai ha kisngi kelada sau kenta CP olai kabilai pada kolong gumno te habade bakabilai pada kumtu mengalai kern hi bat Abul Tahir Mandal mene ngalai kern hi kata namar ba kalai lada ngithang ngim thang ro ka fix charge ka don bai kamut bangi hapsi bai ya tu de kata karau kan ngong ba lada ngi pen lada ki pelip lait makana ro lada kata ka bilai kan duna ke ka tu ka bil ka ba sing habat siu bai te kumba iwe ne memar ngi ro lada ban ne kar mana de ba lada long ka bala
pide ban persengek no di bil ro ban boy la kan ga like kan pat kena den re ong pala kata den kata kata lai kan jaga fix chat ru mene te ong kata rum la jadi nak ta ba phim la ka ba akleng ji ong ba de ban penbiang no ni like kam de ban non chithut de ba de ba ta fix chat ru ngim don jing sngeu ko lor ha ba de ba ki industrial la ki factory la ki no ha ba de ba ki te kam don chithut nam ta kan ga like re ga ba thut i ka de ba tang nam ta pai ba ba habai de bat kata ka power ka bagi berengkam dan agalian kujungi desa kata ka generator ka bagi don dengan mak mentip de ka jipnya iki de ka debit na ka power ka bawan ina ka jom sarkar he Jika iban dipidan menong pada haba ya ki industrial lah banai lai terbeli pada seki nong song umla banai ka reporting pakane kata mungkin ka leti ka bangi keren ka long ba haba kiong ingi bagi ai lu siding namar kadam kaduna te mene ngangi lada ban keren te kiong ba lada kadam lane kadam kaduna ro kalai ka thut ikum ni kalau siding kawan ba ikum ni de na ta kadau long ba na kalian kejungi he ingi persyak halur kene ka benta ba na ka benta kita ki industrial ni ki factory ki pedang ki kalai ba na ka benta ki pai ba pada ki penduk ya kalai namar pa belai ki pai ba te se long kim yo ji mentoi ma ki lai ki ba shu yo kai bai charge kum tu terus pa ani sijar dalam tag ki pada te ki lak ki kolak la ban yo tolong ba ji nong golong ta den rai den ka tahu long ba kani ku mokal ong lu bene ba kate ka corruption na ka jimbam sap ni tilada ki hi chimkhia ban train nan ta ka je ban rev hi ba kila de ban chimkhiano nadu kane ga singi ga bamenta ban ba kila de ban penduna no swai kane khindet kane ga lut cheding bai de ba kenta ga kibo bat ba ki de ban penduk no kane ga jingnap kha kha jo batin ri ko jingi